Kublaya pi baro kani kadi ke Darshan Meghalaya bat ni pediang sngobhaya pi syaka thup khubor jongi menta ka janmit. Hashwa bangin poi syaki khubor ki babnya ngini pechwa yakimat bakongsan. Penher ulat ke Meghalaya UCH Vijay Shankar ya ka lama kari halok bhavan Shillong hak sngi baka jela ka kenmau ya ka Partition Horrors Remembrance Day. Play perda ka Union Christian College ha Umyam Kwan ya ka jingrakhi ya ka Platinum Jubilee ka dak jong ka jingshakri bah nyopesan snem ha ka puli puthi bat ka imlang salang. Rakhi ka Jila Meghalaya ya ka National Handloom Day bakat ar hanongpo pli Menteri Rangba u Konrad K Sangma ya ka Handloom Exhibition bat ka Center of Excellence. Ka Chandigarh ka Union Territory ban ningkong ban sedang ya ka Central Bank Digital bat ka Direct Benefit Transfer na ka benta ka subsidi ya ki marbam hapo ka PMG KAY. Bat palat hajar ki humanoid robot kin ya shimbenta ha sanpuway tali ki jingya kun ha World Humanoid Robot Games ha Beijing. Mentangin pasyo syaki kubor na keleng ke jela. Ulat ke Jila Meghalaya UCH Vijay Shankar ula penher ya kalama lairong jongkari halok bhavan Shillong kum shibenta ke jingrakhi ya ka Partition Horrors Remembrance Day shisngi shuaban rakhi ya ka sngi la luat kari. Hakani ke program la le burom ya kitu ki basyak ta na ka jingsha phya kari bat kalakan mauru ya ka jingshlur bat ka jingla jongki ban yang scam hakipor ki ba e. Ha ka program bala penlong ha Dorbar Hall la peni ya ki jingrai ri bat ki jingrai tenrai hakiktin KHASI jantia bat garu bat la peniru ya ki durki halor ka jingphya nuat ya kari katasha India bat Pakistan. La penlong ru ya ke jing snap jar ke ba ar minute ban ken mau buram ya kitu ki bala syakta bat ki bala du ya la ke jing im hakapor ba syak phya kari. Unong hikai ke Synod College Shillong u Dr. David Arnold Karshandi ula keren syapang ke jing syak ashitom jong ki briu ke jing ken riak jaka bat ke jing penkulmar ya ke jing im ke bala wanra da ke jing syak phya kari bat ula penpau ya ke jing don kam ban ken mau ya ki lanot jong kata kapor. Partition was not simply a line that is being drawn on a map. Please put that in your head. It was the loss of a home, the separation of families, the disappearance of the familiar kind of neighborhood that those people have been experiencing for decades and generations altogether. And more importantly, the beginning of something that we can say an uncertain journey. So today we remember those human behind those statistics. Because to me, partition is more than, a political division. Kasorkan Meghalaya lingba katanat textiles menta kesngi kalarakhi ya ke National Handloom Day arhajar arpun riu ka bakat ar Harisai Integrated Textiles Tourism Complex nongpo. Hakni ke program larakhi ya ke sabtan bat jingtrei kti bat ke jingtrei minot jong ki nongtan jan ke jela bat hakni ke sngi la penpauru ya ke jinglong kongsan jong ke rendia ke bapau kerpang da ki rong ki dur bat ki rukom tan tenrai jong ka. Menteri Rangba ke Jela u Konrad K Sangma u balong u kongsan hakani ke program bat ula pli patba ya ke jingpen inam ya ki mar bat ki tiar belashna da ki nongtan na keleng kani ke Jela. Ula pliru ya ke Center of Excellence for Weaving and Handloom Activities ka batmu ban kentiu ya ke jingnang jingstat ka saptrei bat ke jingpen mi thamai ha ka kam tanjan. Ha ke program la penlong ru ya ke jingpen iriam da ki samla ha ke baki la pen i ya ki jan balathan na uksai rendia. Kani ka penpau ya ka lat bat ka jingla jong ki jan tenrai ka Meghalaya ban poi shakiyo ki bakam he hakari India bat wat shakiyo jong ka perthei.
apart from our culture and our identity, lies the livelihood that we are trying to protect and that we are trying to promote. I have said this many, many times in the past, that for us as a government, we are not here to do really different, innovative things. We're not here to change the goalpost, as we say it. But within the given circumstances that we have, the given structures that we have, the different areas where we already have a certain experience and advantage, how can we take it to the next level? Christian College ha umyam kwan ribhoi kala pli perda ya ka jingrakhi ya ka platinum jubilee mentakasngi ban rakhi ya ka jingdap nyopusan snem jong ka jing shakri jong ka college ha kaliang ka pule puthi ka jing shakri bat ka roi ka par jong ka imlang salang ka phang pedeng jong ka ni ka jingrakhi jubilee kalong established by grace, empowered for tomorrow, ripples of the living water. Usimbut Menteri Rangbak ke Jela ubak Preston Tensong ula wanshim benta kum kongsan kat bau MLA ka Sning u Dr. Celestine Lingdo kum usimbut kongsan. Habakren ubak Preston ula ai khuble ya ka college halor ka jingpoi sya ka ni ka mau jam bat ula ai ka jingero ya ka jingnok senyang ka bala slam jong ka college ha ka puli puthi ha ka Jela Meghalaya bar ka than chatei lami ngi kari. Ula kulan ru baka sarkar Jela kan ai ka jingkershan ya ka college kat badon kam bat ula penpau ya ka jingdon kam ban penkelain ya ki jaka puli ki banok senyang syakaroi ka par jong ka Jela. So I would like to share with you, government is trying to also be part of this institution. Whenever needs arises, we are here with you, and we also assure all of you that we will continue to be a very close partnership with all of you. Tomorrow is 15 August. The country is celebrating the 80th Independence Day. So you can take a reference how old, how strong this institution has come into being. 75 years indeed is not only a milestone, it is a testament to faith, to sacrifice, to dedication, and most importantly, the unwavering commitment to education. Komisi Benta jong ka Har Har Tiranga campaign ka bala penlong kelengkeri ka 120th Battalion CRPF ka penlong yaki program hatura menta kesngi shisngi shwa ka jingrakhe ya kesngi yo laj luat keri. Lasdang ya kini kesngi da ka bike rally ka ba 10 kilometer ka balasdang na battalion headquarters hadu supermarket. Kisipai CRPF kila ra ya kalama lairong bat kentu ya kipat ba ban penher ya kalama kari haki ying jongki. Hadian kata la penlong ya ke jingirwai lang ya ke Vande Mataram ha PA Sangma Stadium ke balai shimbenta daki officer bah kli do jong ke CRPF kisipai bat kipat ba. Habakren kilat patai khubor U21C jong ke 120 Battalion CRPF u Arvind Kumar Upadhyaya ulaong bakini ki program kitmu ban penkelanya ke jingiri ke jingyateli jongkari bat ke burom ya kalama jongka. Ula ongru bakum kini ki program jingruai lang ka penlong haki benta baper jongkari komisi benta jongka Har Har Tiranga campaign. जो अलग अलग जगहों पे अलग अलग रूप में ये मनाए गए, उसी के एक पार्ट के रूप में वंदे मातरम का मास गायन होना था, जिसमें हम लोगों ने इस तरह से सिंक्रोनाइज किया था कि हमारे डीजी महोदय यही कार्यक्रम दिल्ली में 12 बजे शौर्या में कर रहे थे। हमारे और
जो भी इंस्टीट्यूशंस थे वो अपने अपने स्थानों पे ये कर रहे थे और उसी क्रम में हम लोगों ने 12 बजे आज इसका सामूहिक गान किया। KHASI Students Union kala penlong ya ka jingelang pajba hayau musiang Jowai West Jantia Hills ha ka bakla penpau ya santeli kimat jingdawa bat kala ai khat sansngi kapor ya ka sarkar jela ban jubab halor kini kimat. U Environment Secretary ka KSU usamla Shining Star Karbi Q ula ong baka seng kandang beteng ban yeng bat yada ya ki hok jongki trai muluk. Ka KSU ka dawa badai ban pendam ya ka public hearing ha ka bayadai bat ka project jong ka Shri Simen ka bakala temu ban pentrikam halum serman. Ka seng kala dawaru badai ban shim ya ki sinjam persya ya ki officer ka East Jantia Hills District bat ka MEGHALAYA State Pollution Control Board. Nalor kata ka KSU kala dawa ban pentrikam mardor ya ka MRSSA bat ka Migrant Workers Act bat ban wanra ya ka jingkala ha ka rukom thungkam hanigrims. Ka KSU kala ongru bakum kini ki jingyalang patba ansa penlong haki weipat ki district jong ka jela ban penjur ya ki jingdawa na ka sarkar. Antarai mga ngadai upah ngadai MPS nene IS kikun cakap borok kina punta. Kikun kita nak jong ka bentar si kendon kikun kicompi ke ban tap kam hadi si kendon kikun jupi berlong unos ne kanos ban tap kam ne grem. Yo ki kendu i gejo ka jinge ngatarai kene kamram jupi pin kendit tiak kendet. Para keju kopor ni soto ba abang idon nak kedong di department lekam sarkar kam simut banginyo bandon lu barok sirta hadu badikut ke jingi mata indro pau dro sang snen pihak bancong yo kata kopor ban tinuan biang pat cikene ke jingi lang pai ban pensai pai lane ban naiwa bandawa atarai kam don jingmut chu namar ladak kada bilang don kabor pimpin kerekam dengan pimsim ye kalak kebu ban kinti ulang namta ribet gajai kenderi. Kaspak MEGHALAYA kala penlong ya ka District Talent Event Arhajar Arpun Rio ha Don Bosco College Bindi Hati East Jantia Hills menta kesngi ha ka baki samla puli na ki skol baper jong ka district kilawan ban ya shimbenta. La penlong ya ka ni ka program ban ailat iki samla puli ban peni ya ki sap jongki ha ka jingrai, jingshat bat ki literary arts. Ha ka ni kesngi lawan ban ya shimbenta da ki nong hikai ki officer jong Kaspak MEGHALAYA bat UDSEO East Jantia Hills uba Ricky Dami Dingdo. Kisamla puli na bonteli ki skul jong ka district ile shimbenta ha ka runsan pin isap. Ha ka jingkren UDSEO East Jantia Hills uba Ricky Dami Dingdo ula ai jingero ya kisamla puli halor ka jingminot ka jingtrei shitom bat ka jingslor jongki ban pin i ya ki sap ki phong jongki. Ula ai ka jingero ru ya ka sarkar halor ka jingwanra ya ka Kaspak MEGHALAYA bat kentu ya kisamla puli ban yai beteng ban wat ya ka jingnang jing start bat ongru ba ka jingjob kamdei tang ban yo khusnam henry ka kentup ru ya ka jingroi bat ka jingkentiu ya ladi. Every student present here has demonstrated dedication, hard work and the courage to step forward and showcase their unique abilities. I sincerely appreciate the government of Meghalaya for introducing Spark Meghalaya, an initiative that provides our students with opportunities to discover their potential beyond the classroom. Education is not only about academic excellence, it is equally about nurturing creativity, leadership, innovation, communication, and character. UMLA ka rang sakona usubir marak ulalet jurep ya ka benta jong ka surok ka bakat kandai point san kilometer jong ka National Highway shispa arpunyo B nado Prahari Nagar hado Garo Badha ban pet benya ya ka jinglong jong ka surok bat ki jing e ki bayadai bat ka let kawan jong ki patba. UMLA ulapet benia ru ya ka jingbha ban maramot ya ka ni ka surok ba bat ki weide ki jingtrei jingshna ringkat bat ki officer ka PWD roads dak ba penlet jingmut kerpang hakilat ban penbha ya ka jingshngan bat ban pentikena ya ka jingyat suk jong ki nonglet nongwan bat ki mar. Umarak ulaong baka National Highway 127B kalong ka surok ka bakongsan baha ya ki shnong bat ki patba ki basyong hakani kalenti. Ula pentip ru balabu ya ka jingterwa sya ka sarkar ban penbha ban pat kentiu ya ka benta ka ba kumba laipulai point r kilometer jong ka surok ba nado Prahari Nagar hado Betasing. Kini ki jingterwa balapha sya ka sarkar ki kentup ya ka jing penbha ya ki muri ki jingking bat ban shna ya ki yeng apkali. Ka jingjurep ka thmuru ban wanra ka jingyetrei ka bajan hapdeng UMLA bat ki tenat badai pet habami kinu ki jing e bayadai bat ka surok.
Ka BJP Riboy District Unit kala penlong ya ka tirangga rally menta kesngi ke balas dang na ka office jong ka parti ha downgate hadu madan yale kai ha paham sim kum shibenta ka jingrakhe ya kesngi la luat ba prapo jong kari kinong ya lambat kinong krisyan jong ka parti kila ra ya ka lama lairong jong kari ka bajrong hadu shis pa san pomitar ha ka jingyat pat ba u BJP State General Secretary uba one kit Pochna, bat u Presiden ke Riboy District ubak sen thaba, ringkat bat kinong tere jong ka parti kila shimbenta shit rehem hakani ke jingyat padba. Haba keren u Pochna ulaong bakari India kala kiu syaprang baha nadu balayo ke jinglat luat, bat ula penpau ya ke jingtmu jong u Menteri Rang Bakdu u Narendra Modi ban penlong ya kari India kawai nakiri ki bala kiu baha ha ke pertai shwa bandap shispa snem ke jingyo lat luat jong kari. Ula airu ki kerwo ai khublei sngi lat luat ya ki pat ba bat kentu ya baro banya trei lang na ka benta ka jingroi bat ka jingkiu syaprang jongkari Kasin jam da berbuat penyetan dengkat lang hakum dan ketirang lama haga pi penpau ialah kata kecil na ka benta keri la jong mismo kemen mengidan haga negari kari ga bedap kerhai kari ga bedan kata kacing lalu bangin im katum kaman juri minong ki bedan box sisa bangin kata di kemain dia kabelai shun ki eki ini harus long prison but mentah kan kesini ni kan mau ya kata kacing lalu bangin kan mau beramut ya borok gitu kibla IT lah kacing im naga mentah kan dari nado kita dinongele belale Manteng lalu dari jemu, hado, itu kibele, hado, kena kekilemat, kibanyada, ya dari jemu, ya kinongson. Katba ka jela kadang penkre ya ka jingrakhe ya ka sngi lat luat ki pulit penyat kali hanong po ki trebun kenta ban penbet ya ka jingyat kali bat ban pentikna ban amdon kanu ka jingthut jingduko ha ka let kawan ki kali ki laingot ki pulit penyat kali ki bakentup ya arngut ki pulit kentai na ka home guard bat uwe pulit MLP ki lanne ha ki benta ba kongsan jong kasor palat henriu kenta ban penbet ya ka jingyat ki kali bat jingyarap ya ki pajba wat hapdeng ke jingtrei hapo ke jingshit ke bakiu syapalat laipu degree Celsius kila yai beteng ban penyat ya ke jingyat kali klemri wat hapdeng ke jingshit ke balapalat liam ke jingtrei jongki kala peni ya ke jing ke baki nong penyat kali kimat man kesngi ha ke baki hap ban yeng hasurok bon kenta klem lat wat lada kesun beneng kalong kumnu ru ke jingtrei stom bat ke jing syakri jongki hashwa ke jing rakhi ya kesngi lat luat ke penpau ya ke jingkit kli bat ke jing IT lut jongki tu ki batrei ha ke beri ban pentik kena baki surok hanong po ki yat bed bat baki nong let nong wan ki long ki basngan Mentapat nginya pasya ki kubor na katan siya tay lami ngi. Ulat ka Manipur u Ajay Kumar Bhala bat u Menteri Rangba ka Jela u YK Khemchan Singh kila le burom ya ki riu shilur ki bala IT yala ka jing em ha ka jing yakunt ma persya ya ki pareng ha ka por jong ka Anglo Manipur war jong usnem khat praspa khandai phuwei ha Impal. Habakren ulat ulakan mau burom ya ke jing shlur bat ke jing IT lut jong kitu ki balaya kun ban yada ya ke burom kanam bat ke jing lat lut jong ke Manipur. Ulapan pauru ya ke benta jong ki nong ya kun ki ba amshim layo thia bat kim layo ki bat kim shim layo jing itu ki ba ki jing IT lut jong ki le si kim shim la kentup hakikat history. Ubahala ula banjur ya ke jing don kam jong ke jing yateli ke jing long scam bat ke jing penne ya ke kolshor tenrai jong ke Manipur. Ula kentu ya ki samla ban yo jing hikai na ka history ban burom ya ki nongrim jong ka riti sensyar bat ban ya trailang ban tei ya ka jela ka basuk bat ka bakiu syaprang. Ula kular ru ban penne ya ka jingken mau ya ki nong ya kun na ka benta kari bat ban beteng ya ka jing ya lenti jong ki benta jong ki syaki pateng ki ban sawan. Patriots Day, as
as Honorable Chief Minister mentioned, is a remembrance of one of the most significant chapters in the history of Manipur. We pay tribute to those who stood firm in the face of overwhelming adversity. On this day in 1891, Yuvraj Bir Tikenderji and Angal Journal were publicly executed by the British at Paidapung, now known as Bir Tikenderji Park. Maharaj Kulachandra and those others who fought for Manipur were imprisoned and sent into exile to Andaman and Nicobar Islands. Their sacrifice remains deeply etched in the collective memory of our people, and Government of India recognized by renaming the mount there as mentioned by Honorable Chief Minister. Menteri Rangba ke Tripura Manik Saha ulai yashim benta ha ke jingbo mau nongrim na ke benta ke Agartala Government Eye Hospital ke balong ke Sien Jam ban ai ke jing syakri ke Bapura ha kaliang ke kuat ke khia ha ke jela. Ka sorkar kadang ya le ru ban penklan ya ke rukom sumar digital jong ke Tripura ban penya solang ya ki hospital ki jaka sumar ki doktor bat ki nong shnong lingba ke integrated health management information system. Kani ke Sien Jam ka long ban pentrai kam da ki core keyboard digital ya ki jing syakri kentup ya ke jing penrung kerteng ya ki nongpang ke jing ya selok ki jing le test ke jing pet benia ya ki jing pang ke jing ai dawai ke jing sumar bat ki wei ya kani ke Sien Jam ansa penya so ru bat ka Ayushman Bharat Digital Mission khnang ban penlong ya ki nong shnong bakin pendon kam ya ki account abha ban pensuk ha kaliang ka kwat ka khia. Kitian digital na kabenta ki nong tray asya kin kershan shu ya ka jing penrung kerteng ya ki nong yo jing mentoy ka jing aitika bar ka jing pet benia ya ki jing pang. Ki nong shnong ki balasya akta na ka jing shilay ha ka shnong Dhemaji Kaibarta ha Golaghat district jong ka Assam ki dangyay beteng banmat ya ki jing ha kaliang ka kwat ka khia bar ka jing khut jing suba. Lajan arpusan sengi hadian ka jing shilay Watla ka kalahiar henry katu kat ni ki yeng kila syak penjulor bat bun kilong yeng kidang sa syabar bat kidang syat jing syat harut surok. Ka jaka mani blay jong ka shnong ki lingkareb bat ki jaka sa ru kila syak rong no. Kinong shnong kentup ya Vimal Das bat Mithun Das kila kerpat ban ai jingirap kerki ban penbaha ya ki jingtei ki bala syak penjulor bat ban shna ya ke surok ka babiang na ka benta ka let kawan syakatai ka shnong ka bala syak ta. Mentangin ya pai shiki kubor na kelengkari. Ka sorkar kala pelat patba ya ka Central Bank Digital Currency Digital Rupee na kabenta ka Direct Benefit Transfer hapok ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana ha Chandigarh. Ulat ka Punjab badu administrator jong ka Chandigarh u Gulab Chand Kataria u menteri ka sorkar pedeng u Shivraj Singh Chauhan bad u Pralhat Joshi bad ka Nimuben Bambhania kila yasnok tilang ha ka jing pelat ya kani ka skim. Lingba kani ka Sien Jam ka Chandigarh ka Kelalong ka jela ka ban ningkong ban pentrai kam ya ka CBDC based DBT na ka benta ka jingirap marbam. Ya kini ke skim la pli pat baru ha Dadra bat Nagar Haveli ke balong ke Sien Jam ke bakongsan na ke benta ki core keyboard digital bat ke jing mentoy na ke benta ke baha kamiat. और उनके हृदय में दृढ़ संकल्प होता था, वो भगवान से प्रार्थना करते थे कि हे भगवान मरने के बाद हम फिर से जन्म लें, इसी भारत भूमि पर जन्म लें और तब तक पैदा होते रहे और मरते रहें जब तक कि ये देश स्वतंत्र ना हो जाए, भारत माता आजाद ना हो जाए। पंडित राम प्रसाद बिस्मिल जी जैसे क्रांतिकारी गाया करते थे, इलाही वो दिन भी आएगा जब अपना राज देखेंगे, जब अपनी जमी होगी और अपना आसमां होगा। शहीद आजम सरदार भगत सिंह की टोली सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए का दिल में है, बताने दे बता देंगे तुझे आसमां, हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है। Ka India kalapa ya ka benta ka ban ningkong jong ka jing ai jingirap ka ba arpo metric ton sya Colombia hadien ka jing sya akta na ka jingki ujumai. U menteri ketenat ki kambari u Dr. S. J. Shankar ula ong bakini ki jingirap ki kentup ya ki dawai bat ki tiar sumar ki jakasa ba shipor bat ki wei. Ula ong ru ba ka India kan don ringkat lang bat ki brio jong ka Colombia ha kani ka por ba ki ya kendu jing bat ka kular bakan ai ya ka jingirap ban penbaha ya kini ki jing jular.
Mentangin ya pai syaki kubur ya lekai. Unong ya lekai tenis na Amerika u Ben Shelton ula yok rak ya kenam la du ha ke Canadian Open ha ke sin ke baar ha ke ba ula penlim ya u Brandon Nakashima dah henriu lalai hinyau la henriu ha ke jing ya kun final hinin ke sengi. Kani ke jing job kala penlong ya u Shelton ban kur ya kenam la du ke baar ha ke Master 1000 title bat ke 7th career trophy. Kani ke jing ya lekai final jong ke All American ke dei ke sin ke ban ningkong ha ke kerdan Masters 1000 nadu bau Andy Roddick ula ya kun persya ya u Mardy Fish ha Cincinnati ha usnem arhajar lai. U Shelton ula yo ban rung ha kani ke lempung hadin ke jing ya kun ting e hadu bau unda yo ya ke nam ladu ha ke jing ya lekai tenis. Ula la ban pendep ya ke jing ya lekai klem da bakla bat ula long unong job u ban ningkong du hadin u Novak Djokovic ha usnem arhajar kat henriu. U Shelton ula long ru unong yelekai uban ningkong e hadin u Rafael Nadal ha usnem arhajar kat kendai ban yok ra ya kanam ladu ha ke Canadian Open title. Ki robot balapan wandur kum ki brio ki leshim benta ha ka jingele kai football but table tennis ha Beijing benta ka sngi ha shwa jong ka World Humanoid Robot Games. Kinong penya ki laong ba kani ka jingya ko benta usnem kin don hadu henriu spa henriu pun riu teli ki kinhun bat palat arhajar teli ki robot. Kabalong ka jingkiu ka bakraw na ki pra arspa prapo teli ki kinhun bat sanspa teli ki robot ha kini ki snem baladep. Hadu lai pau teli ki kenhun ya lekai na ki kat henriu teli ki ribat ki than ha keleng ki henriu teli ki dauba ki balai shim benta kin kentup ya ka United States, Germany bat Japan. Ha kini ke jing yakop kin dan san puai teli ki jing ya lekai na duk ke jing mare shispa mitar ke jing ya lekai high jump bat long jump ha ke ba kini ki jing ya lekai ki long ru ban pentebet ya ki robot ha ki karkhana ki yeng basa ki jing jia bakerki ban pelak im bat ki jaka badon ki yeng kisem. Mentapat ngin yapet ya ke jinglong jingman ke sun bening ha keleng ki benta jong ke jela. Hatura ke jingshit jingkriat ke sun bening ke bekiu kalong laipu ar degree Celsius bat ke bahiar kalong ar pusau degree Celsius. Ke jing singam ke hau-hau kalong nyopau na ke shispa bat ke jing hap slap kalong ar point sau milimeter. Haba pai pat shanong bak shalong ke jingshit jingkriat ke sun bening ke bekiu kalong ar punyo degree Celsius bat ke bahiar kalong kat kendai degree Celsius. Bat ke jing singam ke hau-hau kalong henriu pau kendai na ke shispa. Ke jing hap slap kalong ar point lai milimeter. Kat bahajawai pat ke jingshit jingkriat ke sun bening ke bekiu kalong ar pupra degree Celsius bat ke bahiar kalong ar pau degree Celsius. Ke jing singam ke hau-hau kalong henriu pun riu na ke shispa bat ke jing hap slap kalong iwei point pra milimeter. Ke jing batai ke jinglong ke sun beneng hatura shalong bat jawai. Ke sun beneng kan dum loo bat kala bandon ke jingtit uperthat haki babun ki benta jong ki jaka. Syoban poi syaka bekut jong ke top kubor jongi benta ke janmiet ngin yapet biang sasisien yakimat bakongsan. Penher ulat ke Meghalaya u CH Vijay Shankar ya ka lama kari halok bhavan Shillong ha ka sngi baka jela ka kenmau ya ka Partition Horrors Remembrance Day. Play perda ke Union Christian College ha Umyam Kwan ya ka jingrakhi ya ka Platinum Jubilee ka dak jong ka jing syakri bah nyau pesan snem ha ka puli putih bat ka imlang salang. Rakhi ke Jela Meghalaya ya ke National Handlooms Day bakat ar hanong po pli u Menteri Rangba u Konrad ke Sangma ya ke Handloom Exhibition bat ke Center of Excellence.
Ke Chandigarh, ke Union Territory beningkong ban sedang ya ke Central Bank Digital bat ke Direct Benefit Transfer na ke bentak ke subsidi ya ki marbam hapok ke PMG KAY. Palat hajar ki humanoid robot kinya shimbenta ha san huai tali ki jingya kun ha World Humanoid Robot Games ha Beijing. Ti parlok katu ngilapoi sya kabakut jong ketup kubor jongi menta ke janmit hadu bangin daya syambiang bat pila syai ke sengi ha kapor nyau beje janmit ku blaya pi barok. This is Doordarshan and you are watching Dede Shalom.